Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki Pulit jong ka East Khasi Hills District. Ha kasantarik unay lur arhaja apusan kila chat sheet. Lani ra ya ka Jingmudui siya ka yeng bishar ha sora Pyrshah eka Sonam Raghuvanshi ringkat badya ki saungut ki badan kti ha kaban Pyniap yo Raja Raghuvanshi hajan ka wei saudong sora kani ka Jingmudui kadon hadu news pa khandai phosla. U Superintendent of Police ka East Khasi Hills uba Vivek Sim ula pentip baha ka arpuway tarik ubanay jemang arhaja apusan u Raja Raghuvanshi bat ka kurim ka jong u ka Sonam Raghuvanshi kibana Indore Madhya Pradesh kilawan banpoy siya Shillong bat kilalet honeymoon siya sora. Kat baha ka arpundo tarik u jemang arhaja apusan la pentip bakitegi shikurim kila jaklep na sora bat kumta ki kenhun Pulit kila penlong ya ka jingwat ya ki bat hadien katu kat nisngi ki Pulit ka sora ki sot NDRF SDRF ki kenhun trekking bat ki nongshong shnong kathan kila lapya kamet yap jong Raja Raghuvanshi ha ka artrik ujliu arhaja apusan na riat sora kabadan ha arliang riat hajan ka wei saudong ya ka tega jingja la penrung Jingmudui ha ka thanat sora USP ula pentip ha kapor bapelong ya ka jingthwet ya ka Sonam Raghuvanshi lathau ya ka Special Investigation Team ka bakenthup ya USP City ka East Khasi Hills uba Herbert Kharkongor MPS u Bipul Das MPS u Deputy Superintendent of Police ka Crime u Simsang A Sangma MPS u Deputy Superintendent of Police uba Kerman Shabong MPS u Deputy Superintendent of Police ka City u SI uba Anthony Kongsit ki babwat bania jong ka case bat ki arngut ki sub inspector jong ka special cell tang hapo shitayo jong ka jing toket ki Pulit kila yo ban kem ya ka Sonam Raghuvanshi kabadan kti ban Pyniap yu kurim jong ka Raja Raghuvanshi badya ki saungut ki badan kti na Madhya Pradesh bat Uttar Pradesh hadien bala penlong ya ka jing toket ka babania la shem ba ka Sonam Raghuvanshi kadon jingede bat Uraj Kushwaha ubade ha ka jo ka poru unong aibut ya ka Sonam USP ulayathu badai u Akash Singh Rajput u Vishal Singh Chauhan bad u Anand Kurmi ki babom batit hadu bandayap ya u Raja Raghuvanshi hakmat jong ka Sonam Raghuvanshi kat badang yat ka jing toket ki Pulit kilalap ru saya ki laingut ki badan ktilang ki bakenthop ya u Lokendra Tomar u Balal Ahirwar bad u Shilom James na Gwalior Shadora bat Dewas halor ka jing pendu pendamno ya ki sabut uba Vivek ula pentip baki Pulit kila de ban Aiti ya ka chart sheet kaba news pa khandai posla ringkat bat ki sabut ha ka yeng kashari Judicial Magistrate First Class sora Subdivision Court ha ka sngi thoding ki kendon an ki bela pengat ya ka Sonam Raghuvanshi Raj Singh Kushwaha Vishal Singh Chauhan bat Akash Singh Rajput bat u Anand Kurmi hapo jongka 103 1 in bracket /238 A in bracket /62 2 in bracket jongka Bharatiya Nyaya Sanhita arhajar arphulai ki Pulit kinsa Aiti ru saya kawei ka chart sheet Pyrshah eki laingut ki weipat tangshuyo ya ka kaipot jongka forsanik